Kitukhat jong ka HYC hapo ka jingelam jong uba Robin June Karjarin ubade president menta kasingi ka arpo naitong arpo arpoi kilali bani kendo malkmat yung menteri ubade pet iki animal husbandry ubade ru usumbut menteri ramba jong ka jela uba president song halor ka paman persya ya ka an jong ka jela Assam ka bade ka bilyada masi kinoyalam ka HYC kila pensengo yung sumbut menteri bakate ka an ka baka Assam kadang syupelang anchen kamdai ru berkata ya kajing shalan do syaka jela Meghalaya. Hadin ba nakalian jong kasengi yo iya ketua bil bagi lawan rak ka soka Assam hapo ka legislative assembly jong ka Assam yang juga Assam Cattle Preservation Bill arjara koi layo kopir bil but habangila puli ya bil kadon kata ka kendon ke banyo section new jong tu bil kalong ka ba kata kata ya ka jelang jongi section new jong tu bil ka ong ba lada kadon unu briu ba kit iki jingri jingdop kum ka masi ba amun na ka wei ke jela lingba ka Assam sha ka wei ke jela di ban jingbit na ka sarkar Assam kamumut lada ka Meghalaya ta ka kit masi na Bihar na Jharkhand lani na wei na West Bengal dia benyo jingbit suana ka Assam martan poi ya ta ka masih lani ka muj syaka jela ka jengi baling yong ka masih ba ka muj namar ka jing regulate jong ka Assam akan ka bil kam de ta ka masih ka thup ru wa dia ka wa ki muj ru te la pe ka schedule wa kan sai ki masih bat ki muj ki ba kan regulate ka ta ri ka wei ka bata ka ba jong ka bil ka ba ta ya ka jela Meghalaya ka long ba kadon ka don ko ong ba ye ki ba kino ki bro ba kwa ban di ya ka masih bat ka muj na Assam syaki wei ki jela kasoka Assam kam syak ada kata ka jela kam don ki an ki bayada ki masih kabumut ba ladangi lada ubriu na Meghalaya uthit masih na Assam kam Meghalaya ka habiada shwai ta ki masih ha Meghalaya ka Assam ka sasya bandi ta ki masih na Assam syak ki jela ti kata ka di ka kendon ka benta ka ba kata ya ka jela ka jumi hadu kata ka benta ka benkong ka bakta yang ni hagajing sungtu jongi ya bil kalong nengkong kani ka anya ka sarkar Assam ka section new jong ka sarkar jong tu ka bil kalong ka babi anya haga ti penet rekam jong ka India namar la da page ha ka list ka basau puar jong ka 7 schedule jong ka concern ka India ka interstate trade and commerce kadi ka subject jong ka parliament kam di ka subject jong ka no state government kanu state government kamla ban senaan halor ke interstate trade and commerce kumno ka Assam kan tukelar ya ka trade apa deng kam Meghalaya bat ka Bihar ne apa deng kam Meghalaya West Bengal ne apa deng kam Meghalaya bat state kumba kalong menta lada kadon ke jingkit ki masih ni kisiar di belang sinyang nuksan West Bengal ka West Bengal ki issue bagi ka transit permit sya kata ka receiving state kamdon kamban panjing bit nang tek state ki ba ya nanti lada ka Assam menta ka ong bahaban panjing bit na ka Assam ban penpoi ya kimar ka Meghalaya ru kala ban ong bakan no mar ba mi na Assam kan poi hasil syara ban panjing bit na ka Meghalaya ru kala ban ong ba kino kimar pikit na Assam penpoi hapo Manipur ni Nagaland la ni sya Mizoram piet nang ba Meghalaya di ban panjing bit na tikani tikan poi sya ke ke ba kanton ke jinga sungsi habdeng bat ka bakham mensau kalong ba ka jing persyang jong ka skor Assam ban penkemen desi pat Hindu jong ka jala Assam kalong pan kan kata ya ka bot bat ka ikhtiar jong ka sarkar jala ka jongi ka defeat no ya ta ka federal power structure jong ka seperti penyetrikam jong ka India kumba kalong mentang hak tu ke schedule dang don tang masih ko mo kilaban at sa kasiar sa kisinyang kumo PUI Kongres MLA na Assam kiong di ban at lang kisinyang ru atau schedule kumo dumla chu ban ra sinyang ru sane klem bajing bit jong ka sarkar Assam kin sadon le si ki parti ki bong at sa kasiar at sa belang at sa kino ki merat ka mo ba ka jela ka jongi ka ba don ka badi ka jela ka badang yabam shibun ma ka do kan don ka jingta do kata ya jela ka jongi ti nak liang u dikti CM badi
menteri in charge ya ki merat bagi veterinary ulapan pau hi ba kani kalau illegal kalau unconstitutional kan bil buat ula ong yang ba usa shim khia ban ya keren ya kali buat kasar kasam but sabu iru ide ban suthu shai ulong ba poi ka ban sakta ulong ba ya ki bru ki jungi ba shom ni kidon ki bru jungi ki ba kamai jakpo da ka ba di ki dok masih da ka bu kan ki di ki dok bala syat ki dok masih ki dok berdui ti kini ru ken dot ka jing sakta aduk ta kata nalor kata ku ba piu im ta ka lenggari india ki don gitu ki kau raksha mo ki sipaya da masih ti kini la don gani ka an kini le ku thot kan sadon ke jing sha sho sha bom kan sadon ke jing sha kan sange jubo jong ki kali ki ba kit ye ki masih na kawi ke jela sha kawi ke jela sha ma khliang jong bat ka ba khadu hi ka ba ngi na khliang jong ka sen ngi la ai jumun ge ong ba hot ka ba nung kong long ba sarkar ma khliang ke di ban intervene ya kan ka bil la dengan ka interwa jong ka asam bat ka ba arpat ngi hapan ni perkhat ha ka long term perspective ya ka long term solution but kata ka long term solution ka long baka jala mak lia ka haban kut jimut ka haban tristom kumno ban pendap daladi ya ke jindon kam bam do ka ne jala jong nginom la ban shong ba kum ke jala ngin su dipensa na ku ye jala tingila propose ba sarkar jala ka de wan na ki scheme na ki grant na ki interest free loan but kui ki jing yarap khnang ba ki bru ki jong ni ru kin la baneri de masih de siang de ki sia khnang ba ginom depend than na ki jala bat kabukut kolong bala dangiri hi ka dor yang nong bamur khamtam tangga baikit bai ba aru lada ot ngasngu kala hiar dor arthol la ka tin lor kata kan ai kam ai jam ki bru jongi kan penerus pa ki bru jongi ti la brief ni ye shibun ki scheme sarkar ki ba nakalian sarkar kan long prepare ba thu ya ta ka first feed mill ka bansa don ha jala ka jongi bat kui ya ka ba ya sipin long important han ban ni thu phim ta phila ban kali na ka sarkar tin ring yu iba na lot ba ni hab ban percaya kan bil na sam ong ban sarkar jala nam ta ka long term plan pak nam ta ka long term solution hab ru ban wat ki lak ti nu pendap ya ka jingdon kam do ha jala ka jongi Ipidon ni kot ban ong na be de ka statement jong ba rs mawi ba de president jong ka BJP state ni area ni wong ba kumbolong tamanu ba patrol ya ka border jong ka nakhlia pat ka Bangladesh jadi BSF di paramilitary force ka ba khli da ka wa bicha da BJP tilada ka BSF ka feel ban detect ita ki masih ban poi ka failure ka BJP ko jadi ka failure jong ka ministry ka ba former BJP president Lee Amit Shah ka sarkar dia ka siu sipun ka bisa sa BSF ban patrol ka interstate border na lor ba kimla ban kaj ki buru ki barung bi ancha ka jalan khlia kimla ro ban kaj ki buru ki ba khayi bi ancha ka na khlia jo ka sengila da karan sai ka ka mo dom ma na khlia ga jongi ni persa jo dia ta ka jing ya khayi bi anya ki masih sa Bangladesh samar en khayi kumno sa Bangladesh tang jing don kam ha jalal jom ru gimla ban pendap ti henry ban ong ba gani ga bil ka thmu be tang nam ta ban khangi ta ki masih ban licha Bangladesh masabong penbun kita ki PSF ke syata yu bapila kan kadi ka ban patrol ke international border kadi ka kamram juga union government tilada ka union government kamla asu ban patrol ke border kala di ban IT do sekolah jalan ban da ka sarkar jala kamla asu ban IT kin IT do spajba kin gat hi siu spajba ki don ki VDP pada ki BSF kila ban kimla ban yada ta ka jala ka jumi so ban bagadi ka kamram jong ni wi pu wi kun jo beri no trip ban yada ya ka border ka jongi ti kata di ban kong ka ba arpat ka wi ka ban shwa ban ong na tharai ka long ba omboro ki masih ki ba kit na bar ka jala ki puilut sa Bangladesh check ya ka transit movement ka check ya ka transit movement ka bobun hi ka poi hiodu ka poi ha ki yo ki bo phero jong ka jalan khlia
jongi sing kumba kalong menta kan ni kadang di ka bill terwa ban ka an terwa kampat long ka an pat sign kam ka assembly kampat pas di governor pat pas lesi ula ban refer what to president ya kan lemla ban tip nomor kumba ke involve ya ka interstate trade and commerce tila da je abo governor of Assam pas ban ni presiden sign ya kan ka bill dan nakaliang jungi ka di kamram ka jungi ng kong keren siya ya sarkar makhlia ban ong bapet ka kta ya ka federal power jo ka sarkar makhlia tila da ka makhlia government la di kita ki start ki chat jong ka sarkar makhlia mo kimtre ban defend ya ka makhlia kimtre ban yada ya ka hok jong ka jalan makhlia tiga di ka kamram jungi sing bahlang ban shim ka tibat ka jing ong ka jongki le sing la shim ka suggestion ko bhala da sarkar makhlia kamla yada ya makhlia kadi ram jungi jinong senong ya kaba wat adu banetip ya ka kerdop jong ka spungkut nen kalian ikut maksi bande ta rekumbang ong kata di kamram swa jong ka sarkar kata di ka primary duty chwa jong ka sarkar makhlia banyada ya ka territory banyada ya ka hok ya constitutional power jong ka sarkar jong ka jalala da kimla ngi bansi ya nyata kei bakile ki MLA nam jong ka Assam nam tak Assam kata ka song haji start ki ya ba beling le interfere mi dari ka bangi ki kwa ban ong kolong ba ke bill jong ka Assam kam di ban affect ya ka makhlia ba di wi jelas tak jong ka Assam beli ka long unconstitutional number ba ong IP ba sibu utama ada kit masina Bihar ni na West Bengal na nak wi jelas sya ka Assam mentang haban pancing bit na ka Assam menu ngisim betangnya transit pass nak kata ke original state ni penpoi besya ka receiving state kumno ka Assam mentakan intervene ya ka interstate trade and commerce ka interstate trade and commerce kumong ong kadika subject matter jong ka sarkar pedeng jong ka sarkar India dalam finpek ya ka list South Ar jong ka 7 schedule di ha ka jingu i jongi ka long illegal number ba ka sarkar Assam kam don bor ban interferes ya ka interstate trade and commerce lada ka sarkar Assam kala ban interferes ya ka interstate commerce ni ru ila ban interferes ya ki kali ki bayat na ka makhlia sha Assam para Assam dan ki bayat na Assam shi ki wi cela lo ba makhlia para hukum mangila man kanda dang assembly ya kata ma dan lada kam kanu no bill kam pas na assembly stang lada ki pha sha ka select committee ni standing committee ti Henry lada ong ba kanu bill ke bawang rak sarkar ha kanu ke cela kam pas kemut ka sarkar la collapse ti ha jingi junga ka long ba kan ni ka bill nomor bagi involve ya ka interstate trade and commerce kam di ban long antang dasan governor kadiru ban yo ya ka sen jong presiden ti kumu presiden uba pet lang om tang ya ka Assam upet ya ka makhlia upet ya galan upet ya ki wi uri ban pat ki ya ka opinion jong ki wi state mo beli ka affect ya ka interstate trade and commerce ka affect ya ka federal structure jong ka sensar khadan nalor baka effect ya ka right to livelihood but ya kiwi ya ka jalan khale ka effect ya ka bor jong ka jalan khale kumba ong menta dang don masih berumuj hadin la ban at usnyang kumba ong ki opposition ki dawa ban at usnyang ru to da POE kitu ki congress MLA but ki AIUDF MLA na Assam ki ong ban nalor masih baka mut at sa kasnyang yo don sa ki MLA ki bang at sa kasir ti ko mut kata ka jing bamdo dan ka non veg state kumbalong mengi ngin sa effect ha kan ke state tinat kadau ha jing sngo jongi kalong ba ka sarkar Assam la ka pas makna yo to bil ka di ban weng ya to ka section new kumbong ngingim kwa ba interferes ya ka ya ki we ki banta jo ka bil ri tu ka section new bakta ya ka ya kami khlia kumbong bat kumbaar nalor bakal long illegal ka opinion ke jongi kalong ru ka kta ru ya ka livelihood bat ya ki we ka celah